kumlu Sheila konstituensi dakabangiwan banyakit lam haki jing duai na kabanta jong iba arden bau blay unang aya i kajing pensyat bor bat unang yalam ya i lengba kajing duai jong i wei pe wei kum kari ba kajai ben rio bangyakit lam na kabanta jong i hadu pandayo yau so jong kajing job bat kum juru kawei ka message ka bang kwa ban ong na kabanta kan ka sarkar MDA bakan don ya kajing snokya habakari bakajat benriu kadan hakum kani kapur jong kajing ban perkhat ya kajing dawa haba syong hok na kabanta kalawe kajongi kalawe jong ki khun samla kalawe jong kari bat kajat benriu bat kum juru khamtam ya ka regional party ki bajuan balabor syaki pajba haki for election ban ong bangi ya kari bakajat benriu ndrai hakum kani kapur kin syadin ya ka ka baki kibat akasyuki kajongki hindrai kendon lang kawai ka jingmut kawai ka jing perkhat ka jingya teli kalong kabuat haki baru te kentu jor yakini ki parti ru nak lagi jongki konstituensi bakin don ya kani ka donut ka bas ngokhia ban yu ya ka jait ben riu ka blas dang ban ngam hapdeng ki jing bedeng ka jing tenju ki bakrau jongki kon samla ki belapa si ki jing kulih ndai ki kam ki jam kim shimlayu teng ka jing bam yo kam jongki kapenlong yaki bakin sya ya lambaklah haki ki jong kani kaprathe tingiru da ka jing snokya ngi wan hang ni bangin yakit lang haki jing duai bat na menta ka ri ka jai ben riu ru dongin don ya ka donut ka batamai ka donut jong ka jing ya teli ngin syadi ni kitu ki jinglong bariam baru ringin ya syakmat ka wei ka buit ka wei ka buat ka wei ka sur ngin ya teli lang ka wei nadu kenriam na ru bhai war ngin don ka wei ka jingmot ka wei ka jing perkhat ngin ya syak sitom lam kumba uniu nong yalam ulah syak sitom nam ta ka jat ben riu tingiru ide ban don ya ka wei ka donut ka batamai ringkat ka jing IT ka jungi hau blay bat ka blay ru unang yalam ya ka jing em ka jungi ki por ba kisngi ki banwan bat ba ka ri ka jat ben riu ngin yu i bakan ki empat sa sisin bangin em syak ru ba ki wei pat ki jat ben riu kinwan ban le don bor ban sensha don bor ha kani ka ri ba ia jungi pun minyak lang ki jingduai na ka bentai ba arden di balong kumunong yalam jong kari ba kajak benri trai jisu ba ia jonga ngiwan ajan jong le kumpa sa jisen pat ra jisu ba bodo na ka benta leu syakri jong me balong long yalam trai ba i para syong pat sia sitom handi ketra jisu ba bodo ko me jule isnai hakipor ki bala leido bela sei ki nong yalam jong ki kon Israel bat i ka kari ba kajak bela sei yang nong yalam i meda ai ka bor mena syat bor kena bau dalam dong job mereka tinggal siapa mereka tinggal try sil dia kari bakajat benriu kenrat kan don ka don ka babe ka don ka bashitali bangien teli ai ka bor kani ka pati baro ko ai sei ki brio ai dina kame dan ka don ka